Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Daka babu akhmat ya kathong mangantiu ya kasap kapong yale ka jongi khana hakani ka jila Meghalaya. Kalanti Jam Football Center, kalapan menapat ba men pelong ya kalempung yale ka football, kabalatip kum ka Sunfeast Football Cup ar-hazar ar-pulai. Ya kini kalempung yale ka an sampen sedang nadu ka ar-pun terik hadu ka live poetrik Urisau ar-hazar ar-pulai, hamadan maulen maukhan kabadan Hari Boy District. Presiden Kalanti Jam Football Club ubah sumar langswer ulai thu bahag ni kalempong yale kai an plilat haki arbenta kawai na kabenta ki khna school bat kawai pan na kabenta ki khna ki bayale kai na ki club ya kani ka tournament an pelong na kabenta ki hebrit shinrang ki bahapo karta ka bakhat lai snam bat na kabenta ki kintai hakarta ka bahapo khan rusnam Ini nak kalian Kalanti Jam Football Center kepada ka dekat jang Kalanti Jam Welfare Development Association. Ini ko an petip capi ka lembaga lat patai kubur ba sai hisin ngin sedang biang ya ka Sunfeast Cup ar-hajar ar-pulai ya ka bangin pelong hapo madan maulain maukan ya ka bakan sedang nadu ka ar-pun terik hadu lai pui terik ubnai Oktober te nginget ba lembaga ni gi lat patai kubur ni pentip caki school caki club caki academy ba kinuman menta hakani ka tournament kaban long ru kum gawai na kilat ban play ka sap phong jong ki khna haka state hi bro gawai te ka bai le jong kani kalong tang at pat nga tang kum gadang by registration dei kidan ki bangi ko ban pentil phi ba kandan ru na kalian jengi ban scout ki players khnang bangin yo ban pha ki pat sha ki academy bhe khnang bagin yo ban kham pentibit chuchu na kani ka Sunfeast Cup ki jengi ban pelong ta. Saya sit ni gua ban pentip ru ba ka baningkong kalong kategori gede under 16 boys but girls but under 13 tangki boys hangani kenti kajaka hi kadlong hapo maulain maukan but hago ko pon ko ban pentip ru kani gari ka platform ka bala play la lemba ka Sunfeast rengkat kani ka SPT Sports Bangalore lemba ka funding jongki milala ban pelong ya kani ba kani ka sen ka ba hinyau bagin pelong hapo Meghalaya man kapor manusia miju pelong kani bagani gadi kesin bahinyau bangin pelong te kalawan rak shibun hi kijimentoi kihna bonsin hi kila juyo ban select ban yo ban pat train pat chadiwe gi academy gi bahe apo Meghalaya apo state jini bro bawe te saka wingi ko ban thu pi kani gadi ka platform ko bahe ba khamtam be ya ki shnong namar ba pet ngemonong subroto ko kadai tang da mata ki khna school te nata kini ki tournament ki badan ki boili sei ki tang da mata ki club bahe apo shalom tenrai kini ki club shnong ai kam judan te daka jingwan ka jang Sunfeast Cup menta ka di ka juple ka platform ki khna ru khamtam ini ki club shnong mo ki bamyo banishim menta ha ki tournament bebe rekani ka play lat play lenti ki te daka jingwan ki jang ki shnong ka penlong penphu penphing bat ha ju ka poru ngiyo ban pha ishibun ki talent jang ki khna ha khamtam ki thain nong pendong jongi bat khamtam angnia pori boi jongi le ilala ban sei shibun ba ki khna te ban ka bakhado ko ban pentip ru bakani ka sin menta ka kategori dan artli kawai kalong school kategori bat kawai kalong club kategori kina school kin pelek tang para khna school bat club kin pelek tang club ki job lang kini ki artli kin ki ban poi final kini kon pat na benta ka championship kini yo ya ka champion jong ka Meghalaya kani kendi ka sin ka baningkong bangin le konta ha ka preliminary round bangin kon bat ka bakhado kalong bani kemi kanti ba mindon shibun di tim bakin wani simenta bani ko babaro kin wani simenta in long kalat ikna bakin jingdon kam hin abatai kna kalong ba kide bandan ya ka birth certificate original nangta ka Aadhaar card lane ka school ID kini lai teli kide badan kam e ha kin wan ka screening bat ka screening kan long ha ka ar fulai trik hamadan saiden kan long ka screening hamadan saiden